Pi baro saya simpat kami masuk komen ni pi baro pi ki bapet ya kani ka YouTube channel jonga badeng do todong ti menta kami ke jing puli kadi na kitab jong sirak na kal nong ka ba khadwei ne du ka dukot ka ban riu hadu walai pusang ti shwa bagan puli na kitab jong sirak ngan ong ipi ke jing kentu kan pham jonga na ka bentai jong ki beriu la jong khana ki badang ki namar de ki beriu jongi hi ba bisni ki beriu jongi pangi ngi salong kumni ti haman la ki kam ki jam ngan ong ngai pi ba ya pi bar khot ki ba pet bahai kan ki YouTube channel jonga khade ka jing ai man sim jonga ya pi ba phinnom de bandu man sim halor jong kata ka jing sakran bisni hanu ya pi bot ikan uksa jong badeng long kelut na ka banta jong kito ki beriu bisni haba pi atip ba ki bisni ya pi nei te kamot long kelut na mata jong ki te de nang tekadau balei ba ngan ong ipi bon ke ba ngam tre ban kran hang ni hapo YouTube channel ti lada pi don kam ki nuksa kamot ngan peni bon hala ki jing tre kam jong pi haba piat kumtu pi perkhat yala dia Henry dadan nang penuh mensiam kamut pilak kelumar jengmut dadan nang pen artatin pilak kelumar jengmut tingangan ong ipi ya hala ka jong ke jing sengutu ya hala ka jong jing sengutu bali lada kita ki beriu ki bas ngau ba ki start yala dia to ong yaki to start hala dia ken ngau babit ai ngan sabit kumni mjuli lei stu Mano bantip ya ka start ne ka biit yung pi. Namar habak kiru kide kibriyo, mapiru pide ubriyo, mangaru ngade ubriyo. Ti henrei yalong prolog tang bat kitu ki bayas ngotu ban yakran yakana. Kani kadi jing tu jonga, bar jing ay musim jonga. Bi yatrekam tre jamru bat tang prabayas ngotu jumut. Tang prabayas ngotu jumut. Haba pies ngotu jumut to say trekam. Tin yalang samlaru kalong ta haba pies ngotu jumut amdan ke jingyat le meng siliang mo long kadang ketok jing le hangame siliang te kemut wat julet le jubor kumbat kita ki prolog ki balik hangame teng ki ba kwa bitang ban skap ikan ya jongki te kan ya jongpi kim skap ti ki ba kwa bet tang ban ajing mut yaki ki pat ye pikim la ban ajing mut ti wat ju ya jan bar kita ki brio namar ki penking baloi ki bam maloi jong pi ki penking jabing jong pi wat ya jan kin bar kita ki brio ti kani kemut kadi ke jing kentu jonga ye pi bar khot ki ba pe ke YouTube channel jonga namar balei ngan ong ye pi ba ke jing bisni jong kabala bam kron ye ke ben jongi kadi kani ken pi sedang ban tre ban kata kemut pi la sedang ban kiu ti kamut kinong bisini kila adon nakadiang nakamon ti long kelut nakamta jongki kan ong ipi da skap ru kamut la atip aki keren ben ipi ru skap le mbio sngew le mba mio i le nda ki keren ha kawi singir keren keren bet kumta mjude ban pen i pede kadak jongpi bo pi dom miki namal le pi pen ino yaki ne ba pi dom ti kamut hang takinang yu alat chusu kamut kalong tik mba ki kwa ban job ipi ti de nang tekadau la da pikwa ban bot ikan uksa jong badang long kelut na kamenta kinong ben nong bisni ti ya le jong sung tu le bikum ubiet kabahaban bakin ong yupi ubiet na mar kinom tip ya ka jong mut perkhat jong pi bari kamen sim jong pi handrai kan mau pal nda kanu ka jing don ka jing sni mesim kam ha kamen sim jong pi ban perkhat ya kita ki bakran bisni pi nei te kan mau yu blai ko blai wat ju yelam baklayang Wajule ru kabasniu hakapor pidom perkat tikamut la karawan kabasniu kabawan perkat sniu kumtu kamusim nyupi mare sikandong li dua yuble sto mare sino bom ba pilong yala dia pilong kam penjajai yala dia mare sikandong dua yuble kenang bon penjajai kamusim nyupi waju pendom wajule dom yala dia lada pilih adom kumta kamut saya lamba kelapat ipi ti dena ta kadaung ngan ong ipi ba bun sini ka jing bisni kala bam kronya ka jing jungi kadi kanihi kata ka jing bisni ban ben brio ban kenno ban batai ka tik kumba yulot ti menta kamut unong bisni unong ben brio wapo nganda yo ban pendiam ite ne kamut ngala job ngala yo ban pendiam ite ni kamut ngala job ngada yo ban kharwat ite am kamut ngala job Henry ka jing job pade
kabakum kita ki brio ki bodon kata jing perkat snio ngan ong ke jingjob jongki kapoi syanyamra ti ubrio pade ubo perkat nang kata jing pha kamot ubo e katong ngayo e katu apalang katu ngasatrei sakatu ngasatrei sakatu ngasatrei sakatu banyo e kate ti de nang takadau ngide ban sngot ho yela dia ma nai ya penbut teneng bat kita ki brio ki bayabe ya karong im halai jong jisnotu im halai kam la jong sarong yela ka jong sarong ye ka kam ba fitrei I yela ka kam ba fitrei buram ye ki ba ai kam ye fi kamut halaki sngi kamut pinki halaki sngi ti de na ta daung ong I fi ba borobor hi ki brio hakapor ki yu itang nda fi filaki yaki jing trei yaki jing kam kim ju don hiru ki bakali pile kum no mo empat ju don hiru bakali ka pile kum no mo ba pi salong kum ni pile kum no mo ba pi sapoi kan ni pile kum no mo ba pi saruspa kum ni ki ja ha ka jungi kamot ka don bitang kan ni ko da piduk kin ong bet ha umantu tai tu ba ma bre namar ba uduk ti da piruspa bet ha uman ritlen mensiono gitu kata kadika kepala bam krunya ya berjungi bat kal atal lep ya kejumut perkat jungi deina takadau bagi saong meghaloi kemut jakaba syong kil o badum basudum basutap lo kemut taplo o nadu kejumut perkat ngatrai lada kala syai lada kejumut perkat jungi berjungi bar khoi kala syai ngatrai ulo o ro nom syong syuk rang ni handrai banang dum kejumut perkat takadau lo o ro utap lo ulah taplup ya ke jumut perkan dan le kijaka balong long kendong mo aki por menta haki por menta kemut gum kitan soram mau sunram pindalet kemut tangga sengir yui sudan bil o kendau badum mo ka ti ya kata bar khoj an ong ipi babun hi lada haki por mensua kemut ba empadon mobile empadon eru kinong tu khana bisini ki ong kata khana khling tang am ba ong kita men mensua mo khana khling tang am bani tu khana lor ni pitang suja iwe ikam sniu nang tak sipang la poisi joai sipang la poisi mukurwan sipang la poisi nong ston sipang la poisi nong po sipang la poisi dauki sipang kata khana la purstet tin dena takada bu kita men ki ong ka khana ka khling tang am Henry hakane ke juk mentapar ke juk mobile ngayu I ba ari kita ki brio ki bempat ju ye itu mono tang ba ki batai pan kinda komen sang tu tek lakum ba ki lai syong ye saklang ti kata ngan ong ye pi ki brio ki baduk mensem na kata ka jing keren bisni na ne kata ka jing comments jong kita ki brio ki tu hi borobor haba ki comments kum tu ki tu ki dei ki nya jong kita ki ksut ki krei ki nya ramnya ki nya rengai kamut ki tu ki dei kita ki khana jong ki kling kita ap ken ti phimdi ban sungo pher phimdi ban du mensem haba pis dang ki no kam tidak ken mau bahaya kata kebangang ong ai mensim ipi ba wat judu mensim lada ki ben kan no ipi hanai le kumbom tip ai pensirai khanang le khanang man namar balai khanang ba pin ya bet ye ranti namar balai lada pi pensap ye kita ki nya ye kita ki brio ki ba komen tin si tin sang ban keren kumne ban khanang ba pi pindup no mensim te kemut da ka ba piwi kum tu pil atip ki bisni nei nai puleshu nai pechu sto te kemut da ka ba phile kumta phi sala ban kiar ke jing snio te haba phi I ki bos snio hong tai ni ya ne chatu le mo mi la da phi I ba ki le ang tu kum tu ya chatu le ma kalut ya le bom banai ye ten rei ki tu ki ba sung tho pan la da ki wat but I te long ken ki brio ki bala bana im sim long ken ki brio ki bala bana jingmut namar ya ki eke baro ki ba phi phila bana jingmut yele ken ban ye te ia ki project perkong lejong yele kin ban ai mensim yo project perkong lejong kemut kata da ka bangi ngile kumta kemut kan sala ban kentiu yangi hanrei kumya kitu ki brio ki bo lamit hi ban keren bisni keren pihun wadi ejan namar yu piru sekalalong si sabit lang maki bet maki so tu bai brio bombet jimut perkan iba syukran kelan jalebi kumni umtai kiarno na kita brio kemut da ka ba pikiar kumta kemut pin pelat ya di na kita ki jingmlian basniu ti mentangan ong ipi ba
halaki kam bangi ngitrei bunsin hi ngan ong ipi kadon be tang ka jing sha pan khen ya ka hok lani nalor kata ka jing sha bisni hakiwei nalor pede ka jing sha pan khen sa ha ya ka hok la jong mano pan khen ya ka hok jongi pan handrei kita ki beri jongi ba pan khen ya ka hok jongi ru ti kumno ki pan khen ya ka hok jongi namar ba bunsin hi da ka to ka ba pipi trei si tom hi kita ki beri ki ba don hakabor lane kita ki beri ki ba don kerdan lane kita ki beri ki ba ai kami pi da ka to ko sep jong ki hi ki ba me ka to ko sep jong ki hi ki sakran ba he kalai pi pan kamut kata kamut pim patla ban sungutu pim patla ban sai ngam patla ban sai pi namar balei kani ngan kran bidak parsi tibun ki ki bangi ha ban kran dengan sapeteng pan ha ka we kapor halor ki ki ba ngada kran dak parsi namar ba bon hi ki bri jungi kim sungutu shu ekten la jong namar ha gini ki sngiru kamut dan iwe i ba mo i ong hinga pendrit ikani ka frog se pendrit ikani ka frog ti frog school tinga ong pendrit te nga ngalau be yo tu sai ba su bel mo di septi kan thei ban perit na sai pausen dangal alau tu yong em de pi perit kum tu ting ong perit kum no ko bang alau kum ni em hane ba pil alau kum tu yong perit ikan ni kamut ya ka jing jurong pan ban penjurong pelengkot ki ong penrit ban on penrit ika sai tu ki ong penrit tingang ong be lada pi kwa on penjurong tu ong penjurong ya kan ni pi ong penrit ti lada pi kwa ban penrit ti kamut ong penjendong ya kan ni ti kaktin la jong ro pimies ngotu ban yakran rom sutu tengang asu ong no kum ni ba imat kaktin jongi te kala ban bakla thrai kaktin sinong jongi te kala ban bakla thrai kaktin sor kala ifermo hab ong no umta ong kaktin sor chene kala ifer iman kaktin sinong jongi te imat ngila penon kam namar ngang akran mi kaktin sinong la jong ti imat kala ifer fi kaktin sor asu ong no umta ti namar balei ba kakam krau kaktin nongwei kakam krau kaktin banabar bani kaktin la jong kadena kata-katau basabu kejingi per jingbun jaka bangin dawa ya kaktin la jong hakman handrei mentap de ngisngawi bangil astat wan hayawru kumakali sisien mo ketika kena samla kaywan arngut keli ne kanno so syahali ita itemen nong yaw yong sanpau syahali porso nyamtra mo men telang ti syahali means ita inong diri ong syahali means syahali da ong syahali rum sngotu da ong sisuli rum sngotu da ong sikuri rum sngotu da ong kumno ro ijing khen la jong mtip shu kataru ngidei kasi ngidei kasi kataru ngila stan lada ngilet sabar keli kamut hilet pulia sabar kamut klempep ki briu na barang kin keli pidei ayu pidei briu na kamut kumno kolsor jong ki ngatrai nan dan mano bala batai janai andrei banakran sapang kaktin keno ai barokot nam dan su bala namar balai badai kataken bam gipan sarong ko jong kiwei ngi ibenya lagi jong ngi ibenya la ka jong kadi kataken te kataru ngis ngau start habala start pede te balei u lo badum pede unang tap ya kajat penrio jongi kumno ngi start te de na kata katau te menta namar ngal askuran kelum kumnia bon bahagi beri ki bukwa ba ngal kran be tanggawi ke topik ngam tre ban kran tanggawi ke topik kan ong ipi namar balei ngam tre ban follow you know ngam tre ban lej ban no nga yang aklam khana ban takano ko balang nga ong yang ngala khana ban takajat penrio balang jong ngam daira dan kibrio ba ong oh bapak deng leng balang katolik badeng leng bang presbyterian badeng leng ngam tre balang ngan ong yipi nga nget tangi ublay nga puli ke bible namar nga sngotu ba kapan bahai ke jing im jonga dei na kata di badeng ndon balang re bano ibadeng la khana mta jaj benriu nga kwa ban hikai ya ka jaj benriu la jong tangatahi ti balei ba phin light ban kren kumno ba phin light ban kren kumno ba phin yang ha ka nongrim ka baskem kumno ba phin kren ni ka jing sisa kumno ba phin i ya la ka jong kumno ba phin i ya ka tanrai la jong kumno ba phin i ka jaj ban riu la jong ya puli le da pi puli da ya ka bible ngan ong ipi hang ta hi phin salap ya ka jing sisa wat benya naka puli ya ka
bat nda pila pulia suki bat im kum kata ka jing im kum bala long kita ki bala sya hikai tede nak takatau ngang sngo don bok bangayo ipa jonga de dekhar de ni pali bat imei de khasi tang bang sngo don bok namar balai bakila hikai yang nadu dangret ha kata karukom jongki ban sneng ban kraw de nak takatau ngasong kumen yela di ba lakha yang nak kata kalung yeng jong iparo konsuat imeiru konsuat de nak takatau ngasong hun ya kani ke jinglong tedan kibriu mele mem dan meka ho ngam dan meka jong adi ublei pakha jong adi ublei de nak takatau ba balai ngai pu samarki kata namar balai ya ke bor khoj ka bha ka ban ta jong ublei mano kan bantip hatu kan no snem ngan imtemen hatu kan no snem ngan saruspa hatu kan no snem ngala ban sengaj hatu kan no snem ngala ban pu kadur kadar hatu kan no snem ngala ban long ubriu ubabha hatu kan no snem ngala ban long ubasta hatu kan no snem ngala ban le eki ibaro mano bantip ya kala syairu mtip tekumno ngide ki engin batai start kata baro khan de na takatau ngon ong ipi tang ublei batip nice ngau hok nice ngau stan nai kwa tip lut nai batai ka beneng khandau ngong tang ublei batip mangi ngide tang kibriu karukom jongi bania sam ya kajing ya ai mensim pramangi kade karukom hi para briu ti balai bang akran pat ya kaktin lajong namar ngahikai namar ba kani boro khoj de banga i jimri lojong ngakwa ban pensngothu ikbri lojong bani hikai raktin lojong ngan ongi phi dari bang akran da hindi ngathrai bar khoj kibriu bana bar kelas tulun handai balai bangam tre bangan kran na hindi kindan ba ong ba ba ini ti imnang ba namar ba fimnang kin sa ong ta tingang ong nang namnang ru ngam tre te ban kran na ktin nongwei ngan kran huri rabe da kran ktin nongwei ngan kran huri rab namar ba hadu menta balai ke ba penlong inga bangan kran ktin lajong namar amdei mang kwa banlong popular ngakwa ba kibriu banabar bar khat kinduk tip balai ngam kwa ban tho subtitle ngam kwa mano ban le start ya kani ban tho subtitle bang akran ta ngam kwa lada pi le ya kani ban tho subtitle e kamut ba kram ka jingbet jonga ngam skotna namar balai ngakwa shua ban pensngothu ya kibriu lojong lada pira pediang hatu pila sngothu nangta saya ki boro khoj te kamut khanang ba kinduk tim handai lada menta tang ya ka banga kran mangaru pinang ya dom te hatu pila hi ban ya le bat kibriu banabar ya ka jing start bat kibriu banabar ngidang dei tang je ban riu citro na sngothu ila jinglong lajong sngothu iru ya kata ka jing sha nyon jongi na sngothu jing sha nyon yala di halaka kam ka jam bangi tre bunsin ubri banabar uwan hangne utre arkam laikam saukam ngi tang sikam rungim don sngothu ya kata sngothu ya ka jing impra baduk sngothu ya ka jing impra nong bela sngothu ya kata ka jing im ka ba ngidang duna sngothu ya kata ti de nang takata ngon ong ipi balada pi ya sngo ruspa pi sngo ba kamlut chu kaspa ka phau lani sngo thik kumba kumbalong ki mle sngo ba ngila job sisien ngimram chu balai malakasan snem ti ha ban le em MDC nga sngo ba kila job sisien sngo kimram chu ki shong hang to kumut sngo boy pat ba kimron kam chu ki kam jong pi ya ki ba phile ki ba bharu ka juba kan long ha ka por thebut no pat ba hi lada phile ek bas niuru ka juba ka thebut ka long no pat ba hi ha por ba thebut ti compare ka jing kalanye ka jing betru kam dei ban ai result na lade ban ai stukit na lade ka result ka shong hi akti jung blai ka result ka shong akti jung ki pat ba hi namar ki pat ba ki sur jung blai tiela da pinyopo pini pikenpo tangba pila syong yela dia hang kata jaka ban pen isyadem lani ban perkhat ku makajuk mansua kani kade kajing perkhat jong kapateng balale kapateng bandangwan kanam don syu bukum kata wat perkhat syu kum kajuk mansua kamu da syu pen biet kum ne kum tai ro ngilai biet nang ni sakmat kanong ipi sapet arjar arfulai
ngan ong ipi kajing kela ka balong bet mar kangpong bet kat kum kajing perkat junga kalong da kangpong bet plak adu kini politician badan mantap rokot sile kin sa syuang lang kata kare ka ka ba nga dua yu beli terkendat baun penkela nga syania tang ublei baun penkela baun jit ya ki briu ki bayedei kat kum ka juk kenang bagi ba jung jala rokot kindup sengutu kaning ina saja amdan barokot ngal dep kran gitu video syakmat umo ti de nang takadaw ba ya kan mau bet triang ya ka jing syale klem nong rim iki jing syale bom hok ya ka jing syale bom dei jong kita ki sensar ki jongi yangi suka de nang takadaw ngon ong ipi halakisngi ya ki baro ki ba ngi syale lani ngi ma akajik im jungi hai giding tunjuk ki ba har rukom nganong ipi kan mau pat yu ublei kan mau ban aingu edem yu ublei te ka jing bha ka jing sniu kamut ya ka jingle ka ba ka ba sniu kamut ka jing ken ka wan ublei hi ka jing ken kan wan ublei hi wal dang ngi yu im kanai ka jingle ka jing kam jung ki para brio ngimla ra ban dei ai handai kata ka syong hi ha kamon jong ublei hi amder ba ngingin su le kinu ki kam de ki bom la ban pedang ki imlang salang dengan ong ipi long ki bayi sya ban ublei tip kam bhai ki bro ti tongan mentangan pulien na kita tung sirak ti nakal nong ba khat wei ka khot ban riu belai kinong sencar ki baladu burom surom sibun bat ki riu he riu han ki bala sya pendem haki wei pan kajing adakar waju wo daw shua ba pintokin da perkhat shua nangta sakantej hadin da ngap shua ba pin ai jubam ne wat penwit ya ka jingkran hamar pedeng wat ya penla ya ka kam ka ba om ya dei bat phi ne wat ya shong bishar bat kiriu boman ne wat ya shong bishar kam bat kiriu boman kokun wat penbun kam than ya le kokun wat penbun kam than yala dia lada phi bho palat phin omlaj bansha sitom lada phi be nadin katno phin omlap lada phi phet no ru phin omlaj don ubriu ubatre sitom bat uba turdukhi penban usyam ba unang kerdu don uwei patde uba tun uba ap jingirap nakiwei ubam khlan bor bat ubaduk raitoi hanrei utrai upej isn yu ukentiu jot yu na ka jinglong bapo bat uyarap yu bandiang pen khli hadu babun ki sulongo ngan yu ki babha bat ki basnio ka jing im bat ka jing yap ka jing duk bat ka jing rubha baro ki wan na utrai ka jing ai jong utrai ka yaine bat ki bayaj hok bat kat kaba usngau bha kan wanra jing bha lenter don ubri ubakalari ubha da ka jing minot bat ka jing len ladi kani ka de ka bainong jong haba un ong ngala yo song than mantang ngan sale sadhai da ka spa la jong pan ban tip katno kani kumta no yaka hakiwe pan ba uyap tobat yala ka jutang lej la ka trei kakta tobat la ka jutang lej la ka trei kakta what you snap mo gitu kinya gitu bangang ong ipiu you snap gitu ki rubisni bat la ka jutang ti bat la ka jutang kani gin ka jutang kebangang puli da kan mawa borobor bangu bandam yu blei men step ne men met cho pintia kata ka de ka rukom man la kiwe pakiwe kinu ki jaj benriu ki jule chukam ne kata handrei balei ha ka jaj benriu jungi urang ba abriu bun sien hi ule ran banduai pat namar balei ba kani ka penlong yu ba ha kata ka jingle ka jingkam ka jungi
babon hi do ulit jing sengru don ubom yanang re ban ruai don bo ubom yalaj ek sentur ru ban ruai ti kani ka penlong ya ka tet benriu jungi ba ngin sadin halor ki eke baro namar ba ukpahi borobor ude unong yalam bat ulong pa jong ki ngasem ude hi unong da unong ker unong ri unong sumar unong psa unong tia ti kalong ya ulong pa ba un pen uba un bat yala ka jutang kalong ya ulong pa ba un hikai yala ka yeng kasem da ka jutang kalong ya ulong pa ba un hikai ya ka tengah ya kikun dala ka jutang ti de na kata katau klem ka jutang ngin namla ban yang lene ban shan lano ru ti tobat yala ka jutang lek la ka trei ka kta bat to im temen hala ka jing trei wat juang lengo ya ka jingroi kam jong uru boman hanrei susania hau trai bat trei la ka kam naba hakmat utrai kalong ke bajem ban penrus pa kloi kensan ya ubaduk ka jingker khu jong utrai kalong ke bainong ya ubahok bat ublei upen roi kloi ya ka jingker khu jong u wat ong ngadon kam ayusha bat ki jing mentoy jonga lawei wat ong ngaladap labiang bat ya ngan perwa hadin habut hakapor baman bha juklet ya ka jing sa stom bat hakapor basa sitom ya ka jing man bha jukun mau naba kalong ke bajam ya utrai ban ai bainong ya ubriu ha ka sngi jing yam katkum ka akor im jong u tang su sitom sipor la klet ya ka jing pahu pahai bat ha ka klimat bakhadu ya ki kam ubriu ensa penpau wat jukot basuk yeno ubriu shua wat jukot basuk yeno ubriu shua ka jing yap jong u dei hakikun pa ya u ensa tim dajit ya la kilok kijor wat ju yalam briu sayeng kat balam namar kijing sianti namar kibasyanti kidon bun kibut thap kum kayar khyar penam hakaru kum taru kajingmut jong ubasarong kum unong sentiat upet perman ya kajing trot jong pi un ap thap sor banyo penkala jing sniu ya kajing bha bat banyo keno sniu ya ki kamba bha yo shit pei urngading barhem tang na iwe iplia ding bat kajing subut uru boman kan penpoi ya kajing penjau snam hei to hosiar ya uriu po rati hei da hosiar ya uriu po rati naba uwat dong tang ban pensniu yo upentok bria ya pi si junom khot basa ya unong wei hiyeng jong pi un sapen baji ya pi da ka kenrum kenram hadu ba pinda poi ya prat iyeng prat sem kani tien ublei kani ke jutang jong ublei kas ngongu ya ublei tadi nak takadau ba menta halor kani ke jing puli na kitab jong sirak pi baro kiba pet ya kani ke YouTube channel jonga long kiba perkat kiba puson hal dia lada pi dei nakano kono ka balang ru ibadang ndon jing per ini no namar cisen balakha na kata ka ju kajat benriu hi ni haba ngingi kran ya kata ktien ke bangingi kran ndon jing per ini no jadi nang takadau haba pi sngau tanat la ne pi sngau yo mensiem na kani ka YouTube channel jonga tekemut yala deru haba pidon ka Bible hayeng pule ken lada pi pule tang si dekot ar dekot ru lada pim sngau tu pule si pule yo dekot hadu bandanga ma kejingmut perkat jong pi kamut ayu kani namar dadai ke jutang barim ru kadei hi kaktin ke jong ublei na ke jutang barim bon ke ki paso lane ke jengmut jeng perkat kiba penkrau perkat yepi pencampang yepi ngan ong yepi ba tolong berobor kiba pulien lada pi pulien lade kamut slam bat pin salat hiru utlit jong pi unsami unsalat ban keren kumbalat manga bat ka bor khot ka de ka bor mayan jong ka Bible ka bor mayan ke jong ublei ka bor mayan jong ka ktien jong ublei ti ka bor ka ba ngiyo la ning isngau tu la ni kawan ka jingmut jing perkat la ni ka jing keren jing kana ni ka to bor khot ka de hi ka jing la ka jong ublei
ngan ong ipi teng yela dia ngaklem ke klem ke jutang jong ublay mo klem ka Bible bunsin ngaju perkat hala kajing im jong ladang klem pan hukum ngam jula hirupan keran ni ke tede nang takadaw ngangit scam ba ke baro hala ka mensim ke jonga ngangit scam ba kade kajing la kajing ublay ke ba kade kajing la kajonga namar yela dia ngam tip ngalong kumno nadu ki por banang kena kene kajing long ngalong teng kibri ki ong siteng kli ti ngam das ngopiar ya kata kajing keno jing kibri namar ba kata kajing keren aikin keren tang hala ijeng songthu la jong to songthu to im hala ijeng songthu la jong ti namar bale kan perskam ipi ya ka ba pin chania bunsin hi ngang yui ba ban nga yui osngau kibri jungi ki ong bakalong kumta mo tedala ong mano ba ong ta ba ki ong kibri takamut yala dia kamut ngimde ru brio ngidi we ti yala dia kani hi burbur kajing syairam bakla kamut ngira khana mangi hi ya kata ka khana jong ka kling ta ap ne ka khana namler kamut bomdon jing sisa dala kali ong pitip mano ba ong tip baki ong kibrio tip baki ong kibrio nala dia mdan jing tip ai Henry banra khana ya kata pan tik kamut ilong confident ba banra khana ban pen he Henry dai kendu ki ba kali pade kali toket ai ma sedang ban lihatan kumtu ti kamut iong tip baki ong kibrio kadai tang kata he Henry ngan ong ipi kumya kita kijat nia kumya kita kijat brio wale pen sngap ra namar ban ya thu khana le ne ban pen snio la ne ban ra khana ki kloi bha Henry nalade la kejingmut ni berkat kilong MT kum ong tin phareng thli ketien la jong mo kilong thli ti de nang takadaw hala ijong sngothu hala ijong perkhan ti ki baro ki bape kani ka YouTube channel jonga lada phio jingmut phi sngotnat ti nangai kersan na kapor like share subscribe Henry kitu ki ba persya aru to nang yai persya phi satu ibadeng iya ka jong kalenti namar bale ngangatip ba ya kitu ki ba bisni hi ngam ju kwa hero ban reply wat ju sngawi ai tangba ngayero pat ye phiru ba phianang on bisni pat kublai sibon ni phi baro ki ba bisni ba ya kanika YouTube channel jonga ti namar bale ngasngau tanan namar habadon no bisni kataru kajengkeu kadon ti habadon kali yang sensyar kadon ru kali yang persya ti haman lam man na kijing yele ru habaki areng mamlaki yele ha kijing yele football ne kinu kijing yele judan ru ki bajob judan ru ki barem te kan fair ayu ya kijing im jungi kibrio namar kumbalong ya kijing bha kumtaru long ya kijing snio kumbalong ya kapap kumtaru long ya kahok ti de na takadaw ngan ong ipi ba hang ne jala jungi te ngan ong ipi ki ba pap kin kiu sabeneng ki ba hok kin yar dujok namar hapen ya hap ki ba pap kin kiu sabeneng ki ba hok kin yar dujok de na takadaw ti bari nga ong ikata kantin namar haka kalong kongpong bet namar ka jingle ka jingkam ti nga hikai kongpong bet ngam ju hikai namar ki ong usuri kup sni lang brot mo ngang ong jet usuri uju jet ikilang brot ban uju jet iki ikilang brot jet usuri namar ibadeng di ide usuri mo ba keno baro ide usuri dan li ba ong ba badeng di nong penjot dei nang takadaw ani ban ra khana badeng nong penjot kita gibrio ba ong tu kidei berasa lang badeng di kisnem mo dei nang takadaw to tang kini kentien ngai ku blei pi baro ki ba kersan bat ki ba persya ti to ai ba blei terkenal undon rakat ban ngabat pi haka imlang salang mla biang haka keren khana haka jing ya tai kumno ban wanra ya ka imlang salang ko bet babiang ti aibu bli terkenrat khui ki kam jonga jong pi unda undri unsumar suker yang abad ya pi bat un pelat yangi na kanong na ka jing sneu baro haba ngi thumu ya kanong no ba to aibu bli
subscribe rat untuk hamba ti nak mata kamit kapasuk bakmen ye pi boro tiasuk kublai sibun